Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kumba Sautali ki school ha Jaipur kanong ba jong ka Rajasthan kila yok priang ya ka jingberngam penthai bom ling ba ka email ya kanela ya thu da ki pulit kat kum ki report ya thu ba ka kanhun jong ki pulit kadang ale ban thwet ya unong pha ya kane ka message penthai bom se ki school ki pulit ringkat bat ki ksau bat ki bom squad kila tur se ki school ba syak berngam penthai bom ya ki kena school ringkat bat kinong hikai lapan kendria no na ki school kane ka jing berngam penthai bom ya ki school ha Jaipur kalami hadin ba sibun ki school ha Delhi kila yok priang ya ki juk ki jing berngam penthai bom ling ba ka email lakum taru kane ka jingja ha Delhi om chemla don uno ubom habala wat bat pahara bahada ki pulit kabala penlong ya ki pulit ben bena ya kane ka jing berngam penthai bom kum ka jinglet thok hakan nyo tarik ubnai me ar phosau ki email berngam penthai bom lapha sya kembali pun rutuli ki school ha Ahmedabad kat kum ki pulit kila ong bakine ki email ki dena Pakistan